Kublaya pi baro at ngapediang snobhai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Kedon kejing ong bahak kejing iet ke basisha kerta hapadeng ki Shijur ledeki arngut kedai tang kidak jingken bat hod perlong yakni kejing shisha jong keni kejing ong la ban penskem da kejing ya poika badang shen jong ki arngut Shijur ke bala yawba hakarta ke bala yo ya kedan kum kinong jongsnong ke bala he rata hakari leni kita ki senior citizen hakaba ukurim uladot nyo poi snem karta bat kekurim pat nriposan snem karta Parlok kedai ke video kabangan wanra cepi menta kedai ke khana jeng eat kaba kampela kaba sngomelong ro hakajuk kapor ya kiba bon bantep bakumno kini ki angut ki Tymmen Shongkurim ki badang Shuh Iathoh Shongkurim don buram menhakadi ke sngi thok deng baladep ka atpo sautrik ukala lengkot jongkadi ke snem 8,000 atposan ti ali ken parlong inya penberngnya lang shipor da ka bangi pet bat ngap na do basdang hadu bakot ya kadi ke khana jengjia ka balengkot henrei ka ba kampela bat ka basngau tenat ro bantep kat kum kitolong khobor ki arngut ki Tymmen briu ba kenthop ya ka jaya prabha bora ka bandriposan snem karta bat upat meswar gaula benyepwe snem karta ki pendep ya ka nyam bat ka jing khawai kentiu kurim chongki bat ka basngau tenat parlok kalong ba kini ki Shijur ki Tymmen Bymdon ro nalade namar ba kisa haka Iing Tymmen henrei ya ka jinglut jing sep bat ki jing penbet baro labai tang da kajing no senyang pisa bat kelut mensim bat jing ais ngau bha jong ki pat ba ki ba kloi ban mi syakmat ban nyarap sebon mensim ya kini Tymmen ki Bymdon Shuh ka Iing kasam leni ki ba Iing kasam hadin bakili yo snau bat tip na kajing ya por khana jong ki parlok syapang kata ka khobor ba kini ki arngut ki samla Tymmen ki basa hakaju ka Iing Tymmen ki le ya kendo bat sedang ban ya iwei bat ki kwa ban te pen scam ya utau kundri kajing e ya pedeng jong ki Shijunam da ka baya poika don buram kat kum kenyam bat kerti ke dostor ka batib ritublai kita long khobor ki Iathoh bakalong ka bapla bakani kajing Iathoh jong ki ki Tymmen hakata ka Iing bi konswet kadai ka ba he bat ka biang phan nadong shedong bat hadu palat saw hajar ngut ki briu ki badai tang kinong ai man sim jong ki Shijur bat ya ka jakadi Tymmen ki bala wanlang ban ya sakhi ban ya lekmen le sngo bhalang bat ki Shijur hakas ngi Iathoh ka bakraw bat ka basa kan mau shirta hapdeng jong ki harangkat ka bam kadi bat ka yerwa ya shat ya kemen sngo bha hapo maitri niwas ni kata ka mother's house ni ka Iing ki longkmi rengkat bat ka jingdon rengkat jongkilat pathai khobor parlong kat kum kitolong khobor sneu mulung bat sneu sangsot ro bantep bakini ki angut shikurim kili kendo bat Iathoh nengkong shisnem menchwa hakawai ka jakari Tymmen ka batip kum ka pramut Talukdar Memorial Old Age Home kabadan hakadong Beltola jong kanong ba Guwahati Assam ka Jaya Prabha Bura kadek na Potespur na Sonitpur District jong ka North Central Assam kabala 1 sa no hakani ka Iing Tymmen ha ubnai kalan ko jong usnem baladep u 8,000 saw hadin bakam don Shuh ki ba Iing hasem ki ban pet ki ban ri ban sumarika haka jinglong Tymmen jong ka hadin ka jingkla no jong anut ki mention rang jong ka Jaya Prabha Bura kadi ka briu ka basong samla bat ka baklem Shongkurim hi batno bat hadok kani karta ka ban ripawai snemro nakadaw ka jingban kia jong ka jingket Iing hasam namar bakadi ka konspet kadba upat meswar gaulapan udai ubriu ubaju tribala Iing briu baro shirta udai nakasnong bokhakat jong ka Kolakhat district jong ka Eastern Assam par ula poi shong samla no hadin bu ula sha no
haka samla kabuju ya badi it san pusna manchwa kabala Iathoh Shongkurim no shawai but hadin ba omdon shu ba pej ba ri ba sumario but haka jinglong temen urawan poisa no haka ju ka Iing ri temen ba ka Jaya Prabha Bora kasa habakinong tho ko bor ki kali kumnop ki poye e markaliang kini ki Shijur ki samla temen ki shurkhe mar ki ong bangiro ngimtep bat ngimsngau tho kumno ngi poye e iwei kad hakani karta bat nginget baro kani kadai kacing penyat ka bastan ka jong ublei ya kacing im ka jongi baro onwat bangin ya poisa hakani ka jakar ri temen bat dia kendo bat dia e markaliang hadok bangin dia pendep ya kacing Iathoh Shongkurim ka Jaya Prabha Bora ka Iathoh bakala syo jeng e nangkong e ya upat meswade na ka jing siang urendang jong u hakapor bu ukun ot ruai ya ka surwai bihu ba de ki jing ruai na ki film hindi hakawai na ki program ka bala pelong hapo ka di ka jaka ritemen bakisa la Iathoh ro ba nado bakawan bansa hakan ka Iing ritemen ka juburom ba ya upat meswal ya baka jukhot e da babu kad ba upat maswar pan ujukhot e ya ka da kajan hakaktin hindi ka bamot ka ba e hakaching im hakaktin kasi bat suki kakala shisha sakata ka jingi e samla temen no hapding jongki hakata ka jakari temen bat hadin duna chisnam ila pensngau haki bor penya jong ka Iing ri temen baki kwa ban Iathoh Shongkurim no lada ka long ka bala ya kabala pediang ro da ki bor penya ki bala sedang pan bena pat ba bat pan kre wot halor kani ka jing tmu jongki da ka jing kemen Iathoh utpal harshawadhan ubadei secretary jong ka Pramod Bora old age home Shakilat pathai ko bor kumta khandiat sngi shwaban pendap ya ka jing Iathoh Shongkurim jong kani ki arngot ki samna temen lapen kendria no ya ka Jaya Prabha Bora shakawai pat ka Iing ri temen ka matri niwas ladi kata ka modest home ha mat karya ka bacngai kum pra kilometer na po beltola bat baro artli ki old age home ki dek bapanya hi da ka jo ka seng tremon sobha ka balatip kum ka Mona Lisa society habaro ki kam ki bayadai bat ka sngi kanti kurim jong ki deki anut chitamen bala penyat bet penyat renti da ka ni ka society harangkat ka jinge trei bat ka jinge raplang jong ki pat ba bakalot man sim ki bala pendon buram yakini ki Shijur kum ki bahayeng hasam la jong hakabala yo i baka Jaya Prabha Bora kala riam hakijan Iathoh tanrai ki asmis ka mekhala sador kabala riam itanat ya ka ki seng longkmi jong kathan kat ba upat meswar pat uriam da ka dhoti kurta hakajing la nyam tanrai kenti kurim kabane kum basikanta tam kabala pelong hapo kadika maitri niwasi hadin bakini ki Shijur kila tab Iathoh Shongkurim ki bor penya jong kini ki artli ki Iing ri temen ka Mona Lisa society kala ai no yaki da ka kamra ka bakerpang hapo ka Iing ri temen khnang bakini ki arngut ki nyo ban ye im ya sa rangkat lai dot kum Shongkurim hapo ka jing pet jing kmi jong ka seng hi ong u secretary ka society ti parlong net bakani ka khana jing e ka bashisha jong kini ki arngut ki rutamen ka pen scam shisha ya kata ka jing ong ba ka jing ye e hi karta ka de tang ki dak jing khain but let's see ka jing ye poi kha jong ki neki arngut kadai harangkat ka jing thmu ban shu yo parlok ha ka jing long temen namakim dei shu hakata karta bakidang daiban khaban pun je parlok la de tenat ya kani ka khana jing e sngo bhawat klet ban like share bat ban kan tho don buram om ban kan tho da kentien klam akor kum khajing ya buram kaliang para breu la de kadai hakno kono kalenti jing e bakia ni khajing em ka baki em wat klet ro ban subscribe ya kani ka YouTube channel jonga na ka banta ki wei pat ki khana jing dia ki ba chisa Kiba nga juwan ra sapi na kapor siya kapor. Ano ka dinito ay ba
কল্পনা কৰা নাছিলোঁ কিন্তু প্ৰথম আশ্ৰমতে লগ পাইছোঁ আৰু ক'তো লগ পোৱা নাই মনটো উবল থুবল লাগিছে ভালো লাগিছে এটা সময়তে দুখ লাগে তোমাৰ বিয়াৰ বাতৰিয়ে কলিজা কপাই আশাৰে ফুলনি ফুল নুফুলি শুকাই এই বৃদ্ধাশ্রমতে ককা আইতার বিয়া অলমোস্ট রেডি আৰু আমাৰ বেগ সেৱা কৰি আহক বাছখন ক'ত আহিব বাছখন এই অলপ আগত আহিব তালৈকে আহিব ধৰা প্ৰশ্ন সুধিব লাগিব নহয় ৰাস্তাত প্ৰশ্ন সুধিব লাগিব প্ৰশ্ন সুধিব এতিয়া প্ৰশ্ন সুধিব আপোনাৰ সম্পূৰ্ণ পৰিচয়টো দিয়ক বোকাখাটত ঘৰ বোকাখাট জ্যোতিপুৰত ঘৰ আপোনাৰ নাম কি পদ্মেশ্বৰ গোৱালা দেউতাৰ নাম দেউতাৰ নাম অৰ্জুন গোৱালা মাৰ নাম লাপি গোৱালা দাদা ভাইটি কোনোবা আছে নাই ঠিক আছে আপুনি এতিয়া ক'ত যাবলৈ ওলাইছে এতিয়া হা এতিয়া শুভ বিবাহ হ'লে যাব লাগে আপুনি ঘৰত কি কি এৰি আহিলে এনে মা কচম মোৰ দৰাই ঘূৰিয়া বুলি কোনো মোক পাত্তাই দিয়া আশীৰ্বাদ কৰক আপোনাক আশীৰ্বাদ কৰিছোঁ আপুনি যাতে ভালকৈ থাকিব পাৰে আৰু ঘূৰিয়া এতিয়া যাব লাগে ককা আহিছে একদম হৈয়ে আছিল বলক এতিয়া ইয়াত হ'ব ইয়াত চাওক ধুনীয়াকৈ সেই কৰিছে আৰু বামুণ চামুণ আহিব এতিয়া নিজে বামুণ বিয়া চোৱা মানুহ চাওক বহিব দৰা ইয়াত বহিব কইনা হোৱাতে বিয়া Parolok play shibon yakapor chongpi singoba watlet ban like share comments pat kumjoro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga nakamanta QA pat ki video